Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Lay ki baro ki pai ba ki pai de ka khubor lingau Antor News. Mentangi don hangni hapo state convention har bang yoi bakinong rat baro nakaleng jong kejaga ka jongi hangni hapo jelame khanaya kila poi hagani ka stem bat kendan ru ya ka parliament ka jongki ba kena banyata ya ki jinge ki jongki banyathu ya ka sarkar jela. Ni hangni menta inong rat ki don ka parliament ka jongki henry ngapo banyathu ye phiru ba hapo Delhi pat ki don ka parliament session hapo lok sabha banyata ye ki jinge jongkari India ka jongi te kumta pa ba baro ki badan hagani ka por ni khot snobha ye phi par wi pa ban pin kerpang ye phi ya ka ba kinong rat ki jongi hagani ka sngi ken se kendu ru ya u Conrad Sangma u bala chief minister jong ka jela ka jongi but lingba ka jongi ram ka jong chief minister u jongi ring kat sarkar hi baro ka we yo i ba kinong rat ki jongi kilong ubut lum na ka benta kari ba ka jat bemriu ka jongi bar kumta Prabu pesan go bangitil ba haga jela ka jongi ni em dei ba kinong